larangan kali ya pi ka jing kali syapang uai u Bill Gates le se phin juba ya kata daga basuk ba phin ong ba Bill Gates ula julong shisien ba reus pa tam hagani ka perthai henry u Bill Gates habal interview yu la kali u ka wai ka jing kali hato don em uai pa ubrio ba kham reus pa banya phi hagani ka por government u Bill Gates uang hooi don uwe ubrio bakham rius pa banyanga hagani ka perthei ban ka perthei kam tip satya syapang jongu lese phiru ki parlo phinong bahato dang don si ubrio bakham rius pa yo hagatu ka por tongin skam ni to khana na kasentur ka jong Bill Gates si baru Bill Gates ulai tho yakani ka jingto khana kabala ja haga jing em ka jongu ulai tho kumni baha ko igasni rade ban ya lenti da ka lingsun na ka airport ka badon ha New York par haga ta ka por u Bill Gates umpat pau nam satya bat umpat long ru ubarius pa urang long rio pa ba bahabaw de ban ya lenti na kata ka airport ulak iyo nong di kat khobor baula lech shong nong di kat khobor bat ula thiet era kat khobor habola ai ka pissa utaw nong di kat khobor uang ba ndal kutia si bat u Bill Gates long em ngam ndal kutia na ta ka dawla ula shim ya kat khobor baula ai no wang namar ngam don kutia satya ke subah ban shim no yang di kat khobor mrele nan lei to re utaw nong di kat khobor ula ong ba so baban shime to khobar mrele sa ai ga to pisa hanu ngon ko poru kamle yanga to Bill Gates ula shime ko khobar but ula yai no laga jong kalenti nangta u Bill Gates la tho ru kumni bahadian ar lai banai ula dei ban yai lenti biang nakani ga jo ke airport bar hawa ula yai hangta ha airport ula yo i biang yo tong nong di ka khobar bola lek biang ban thiet kot khobor no u henrei manta ka singiru ngamdon khutia satya baru tau brio ula pe yo Bill Gates ula ong par khuslai shim biang ka kot khobor shim e yaka nai ai pisa par hakata ko por Bill Gates lo ong em kumnongan ni shim e ka khobor jong phi namaru hakatu se sien phila ai ban manta ro kumnongan shim e biang baru tau nang di ko khobor ula pe sho ula ong shim ngene ko khobor milei namar nga aya phi na ga jing yo nong om na ga jing do nong ka jonga baru Bill Gates hakata ko por wala shim ya da khobor but wala ya la ka jong galenti khat kan dais nam hadien jong kata ka jingja u Bill Gates ula paunam bola long ru brio barius patam hagane ka perthei kansan ha ko ga sni Bill Gates ula kan mau syapang uni unong di kot khobor bola kut jemut bau le ban wat yo u she ayu dan kum taula lek chani yo bola lek ban wat ya uni u brio bat hadien bola wat yo u kato ka de banai ula lap ya uni nong di kot khobor bat ha bola lap yo u la ong ko ba phi tho yang nga de u ai bau ne nong de khobor la pe yo u long ha oi ngai tho phi dai u Bill Gates wong ho ai ga deu Bill Gates amar ka perthei bor ko ga tips phang jonga hei pinang kan mau ne em pa phi IA got khobor yanga ong ulu brio ho ai Bill Gates na kan mau ya phi banga ai ya phi om tang goi got khobor rengala IA ya phi artli i got khobor but ong Bill Gates ba ngalawan kenduk khnang ya phi khani ka por namar banga kwa ban pendon borom ya phi kum tanga kwa ban ai so bha ya phi kano ka jing ai so bha ka ba phi don kam ha ga jing em ka jong phi nga kloi ban ai ya kata nga kwa ban siu kliang ya ka jing le bha ka jong phi yanga ong tau brio ha ka ta por o Bill Gates phin nom la ban siu kliang ya ka jing le bha ka jong ai phi ha ka to por Bill Gates la lu ong kum do nga nom la ban siu kliang na phi ngalong brio spa tam ha ne ka perthei ngalaban thiet kano ka ba phi kwa
ong utau brio Bill Gates kajing perkhat jong phi kalong babakla namar ngala ai smo bahaya phi yagat kito kot khobor hakapor bangalong warios pa hari ngala ai smo bahaya phi men bangalong ubrio ubatok kata daw ko Bill Gates phi namla ban siyo kliang yaga jing le pha ka jong aya phi aya ngamta na ka jing duk ka jong phi hai phi aya nga na ka jing ros pa ka jong phi hari ngala aya phi na ka jing duk ka jong a namar kata ka daw ba ong ya phi namla ban siyo kliang yaga yaga bangala le nak mata jong phi but ong Bill Gates ba uniu nong di ka khobor brio oba rius pa tam hakane ka perthei wa kham rius pa banya Bill Gates hiru balai ong Bill Gates wang ba uniu brio rius pa haka pisa rius pa haka mensim rius pa haka do nod ka jong par brio rius pa shisha dei bo komune ujat brio kan balaban ai naka jing ruspa ka jong Manay ba ay nakajindok ka jong siyam ap hado ba no rios pa bol yarap yakiway wala kloy ba yarap para hapden jong ka jing dunaro ki parlok ki basngap dengan ni video hagan ni kapor ngakan mau yakato ka jing ja men ba Jesus Christ nang hagan ni kaperthai na fai phi ru phia ti ba yakato ka jing ja baha ka wai gasni haba kidang ya no jingen show Kibarius pa kilaiwan ban kibaduk ru kilaiwan ban no ay kajing show baru jisu hakat ka por wala pet ya kata kajing no kajong kibrio ya kata kajing show ulai iya ka wei kibrio kabala ai tang ar damli he ong jisu baka ni kibrio kaba ai tang ar damli lani ha jisu thu ojong ni tang ar tengka ong jisu bakala ai yak ba phatam kala ai ya kabar remdor tam namar kala ai nakajing ruspa ka jongka nakajing pahu ka jongka re kala ai nakajing kerdu nakajing do ka jongka kala ai lut ya ke kabakaran napar kata kata lo ba ublay umpet ka nongi ai re upet ka nongi bo ya na dia namar kata kata ko ki paralok haba phila banyarap ikiwai sobha banyarap what up anda philarius pa what up anda phila yo kapisa shibon re kat ba phila tu yarap ke ni kiwai baduk batoy ki khon swet ki rangli ki juki barkanda long shisha ka jingkar khu to ble kar khu ya phi phila shashkor ya ka ni ka jingkren nakamata ka borang bajong amen